Mas Bakhuid ngin duai nakapanta I Miguel Hacha pada sing khaju im ta Sngi pindon berpor kemat Bakhuid bakia nakapanta I boklin dekhar ban light na ki jing sneu baro nomor lai spa lai pusah Hang Nyngkong ya lu ya mena utrai Andai la kangu Bakade marua Du play try kendra Du long bu long ta Ubai basuma ya Hagagatangpa badukun badumen sim Bakhuid. Amen. Kajinge jungutrai jungi uji sukris bakajinge jungublay lambad kajing saluk jungumen sim Bakhuid kindon ringat batpi baro Ringat batpiro kohiman kopara hau Jesu Christ habalawan ka miet bad habala dum kano kaba ai jingshai kalong kaba mentoi Kalaban long ka sharak ne ka sharak umfniang ne ka bulb electric ka jingshai kalong kabas skutinard shisha haka jingdum katpang idang sdang ya ka ayom advent la pen me ya ka sharak kaba Nyngkong ye janga sindu advent ka jingwan ukris kalong kumka jingshai haka jingdum tugin panjai Panjangai no nangi yaka jingdum jangapop jangi pad ailad yaka jingshai ukris banteng shine hangi tongin pan jingmap bad jingisnei now Jesu nakabinda kipor bangi pep banbu yau haka jingim jangi kumga jingshai jangi tongin kripad yau Jesu Ben penkud bad penkud yangi kadbang idang duwai ngapla Au play betumur baro Ohimen kopara bangale poshibune dagajing berkat bukaktin nakikam jingleklet dagajingle palajunga dagajingle palau bakrawe junga namakata nakalpanya Maria Bakhuid Baisa ketisoti ia kiarin bikurungui Bagi kohimen kopara banduana kepinjuna hawai Hublai badan bod baro un isne yangi bad yandalamap yaki pop jungi un yalam yangi shaka jingim bam jukud Amen Triken rako play isne yangi Triken rako play isne yangi Tongin yaduai to penlong yangi kiba fira ngi kirpad ko try ko blai jungi kadbang ab milindi yak jingwan jungu Christ kun jungme ba yenda wan bati jengkang
Unsham yangi kiba sharai ha kajing duai, bad kibakmen ha ki jingero yau. Ubayim batsin sharingadod me, ha ka jingalong kawe jungmen sim Bakhuid, ublay jinom la jinom. Amen. Kajing pule na ke kitab Isaya. Kaktin ya kabau Isaya ukun u Amos uloyo ipau syapang hat ka Judea bar ka Jerusalem. Kan saje hakisngi ki bansawan. Baja ulumba ka yeng utrai un sapenyeng rensung. Palat ya ki wepat ki lumba. Badan sakentiu ya u kam hajrong ban ki lumbaro. Bad baro ke jaj benriu ke siatu chau. Bat bunba ki paj benriu kin sawan bat kin saong. Yangin ya lej kiu cha ulum jong utrai. Syaka ying ublay u Jacob. Bat undup hikai yangi ya kelenti jong u. Bat ngindup yaj ha kelenti jong u. Naba nasion kan mi ka any. Berkaktin utrai na Jerusalem. Insa bishar hapedeng ki jaj benriu. Ban sarai na kamenta bun ki paj benriu. Batkin sa penkela ya ka wajlam syaki par, baca ki sum syaki rashi. Ka wei ka jaj benriu, kan memba waj persya ya ka wei pat ka jaj benriu. Bat anam hikai syu banyale thma. Ko paj u Jacob ale, yang nya yaj ha ka jing syai utrai. Kaktin jong utrai. Isang yaw blay. Sam cispa kadar, spa arpuar nomor raspa laipusa. Raspa laipusa. Ngalak menda basyo pai babao. Yang nyalek kiu shayin utrai. Tekik jajwang iki yang menta. Adwa jompa ku Jerusalem. Jerusalem.
jawan ya lambiang yangi tuai beka kemacung mereka tingsan yangi pagin salajim Haleluya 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 Utra yundon ringat badfi Kajing pule na ka gospel Bakhuid katkum u Matthews Kabram mereka try Habau Jisu ularung ha Kafarnaum Uwe u rangba shispa ulawan kirpa diau Kokindrar u shakri janga utia pang haing umla banki bad u shitomjur Nganleid ban pengoy diau lao jabab u Jisu Yem kindrad ula fai kaktin u rangba shispa Ngamlong u babit ba menwan rung hapo kaing janga Shu ai hukum bad u shakri janga unsa khoit Ngaru ngalong hapo laki rangba shipai bad ngadon ki shipai hapo janga Ngashu hukum ya uwe ke bad uleit bad ya uwe pad ale bad uan bad nga hukum ya u shakri janga le ya kane bad ule Ujisu ula jingingo haba u iosnyu ya kane bad ula ong haki paidba kiba but yau ngayatu yafi ngampad ju shem katkane ka jinged ha Israel dakan mau ba bunkin yawan na mingi bad sebkngi bad kin yashong kawe ha himabning bad u Abraham u Isaac bad u Jacob ka gospel jangu try Kacing ero yang mereka Chris My dear brothers and sisters in Jesus Christ, Pamen ke para jengal try Yesus Kristus once a preacher said there are two parts in a gospel. Don way no yalap ubaong pa don arteli kilenti ha ki gospel. The first part is believing and the second part is behaving. Ka bentak benikong kolong ban ngej bat ke baar kolong ba nginle. So when the strong faith is coupled with good acts, it brings about great miracles in life. Haba ka jingej ke bas kem kala yait ringkat bat ki kam te ki kam phalaru kinjia. This is what we see in today's gospel passage where we have the centurion, the story of the centurion who coupled his faith with good acts in life. Bat kane gede ke ba ngyo sngeu ha jing kuliah gospel mata ka sngi ba tu orang ba sispa uba dap ke jingej bat ngkat ba ta ke jingej chung ladon ta ki kam ki ba ba ulale. A centurion is a military commander in charge of 100 soldiers. Bat une orang ba sipai udai uba pej ya ki si spa ngot ki sipai hapo chung So today as we reflect on this gospel passage, we shall get to know some of the good qualities of this centurion mentioned in the gospel. Bat kat ba ngi puson ya kane ke jing pule na gospel mata ka sngi ngin sa shem ngin salap kato kane ki jing long ba jong une orang ba sipai. He was merciful. Ulong uba don jing isnei. Now we see in the gospel as Jesus ended Capernaum, the centurion meets Jesus on the way and then requests him to come and heal his servant who is lying paralyzed at home. Dekat bau Jisu dong rung ha Kapernaum une orang ba sispa lai kendu yu Jisu bad wa kerpat ya ba un let ban kot yau shakri jong He did not come for his wife. He did not come for his children. He did not come for his relatives or anyone in his family. Here he is here for seeking healing for his servant at home. Siam la le show Jisu ban pan jing kot
nya u nakapanta ka tengah jong u ne ki khun jong u ne ki baying asem jong u henre hang ne udon upan jingarap no Jisu wan pen ko ya u shakri jong u. Remember, it was a time when servants were treated almost like an animal. Bakane hakal kum kene kapor ba lajia kumne kadai kapor hakaba ya ki shakri la nyau ya ki tang kum kimrat. And he being a commander, a centurion, there was no need for him to take care of his servant at all, because his servant was not someone so much important to him. But mau dialade ulong urang ba sipai te shakri ulong uta ubam da don kam uba om da don kam ban nyau kor ya u. He could have just sent him away by giving him some amount of money, ask him to take care of himself. But ula ban pa no ya une u shakri da ka ba ai tang katokane ka tingka ka pisaya u. But we find centurion being different. He takes care of his servant and then gives money and all the things required to take care of this man individually. And Ray hangi siam hangni ya ka jinglong ka ba compare ya ne orang ba chispa wal sumar su carry u to ai ki jing don kam ki jong u ka pisa tingka bu don kam pad ba un sumaru ya u. So the question that we need to ask ourselves today is, how merciful are we towards our workers, towards people who depend on us, towards people who are under us? Who do we take care of them fairly? Ke jingkili nakapanta jungi akan dikasngi kalong hato ngi sumar ngi pej bahan em yakitu kiba trei hapo jongi. And see the response of Jesus to him. Jesus says, I will come and heal him. Pej hangni ke jing jubab jung Jisu wong ngan lej ban pen kot ya u. He exhibited such a faith, he exhibited such a mercy towards his fellow servant, that Jesus chose to go and visit his home and heal his servant. Ke ulapan pau hadu kata ke jinget jung u ba nakapanta ba un le nakapanta u tau shakri jung u ba u Jisu la jubab ba un le seyeng jung u. So this attitude of mercy is what Jesus looks for in each of us, so that Jesus can come and visit us, can come and visit our homes. Bakane ka jingle kami snei ya kiwe ke de kata ka kam ka ba u Jisu un saong ba un wan ban chungo ya ki yeng kisam ki chongi. Yet again we see another quality of his, that is his humility. Sakwai par ka jinglong jong ne urang ba sipai ka long ka jing sngorit. He could have very well commanded Jesus, Jesus please come and heal. He could have ordered or commanded at Jesus, because he was a centurion and a commander. But hang ne kan ke jinglong jong un urang ba sipai un jindala hukum wat u Jisu ba un wan sa yeng jong u ban pen kot ya un u shakri jong u nomar ba u de urang ba sipai u ba ai hukum. So he rather kneels down in front of Jesus, as we see in the pictures. He kneels down in front of Jesus and then requests him, Lord, I am not worthy to have you under my roof. Say a word and my servant will be healed. Repade ngisem ba kumbang ia kiduru ba une orang ba sispa u penrit ilade u dem khostiu ha po ha khamat jong Jisu bat kata ka jing kerpat bat ka bau ong artat ko trai ngamlong wa bidor ba menrung ha po ka yeng ke jonga. He acknowledges his unworthiness before Jesus. He says that he is a sinner and that he is not worthy to have him in his home. De u pla hilade ba umlong u ba bidor marba ulang unong pop but sngo don hok ban priang ya Jisu hapo yeng jong u. This is the attitude that we all of us must have if we want to be visited by Jesus. In humility, acknowledge our sinfulness before Jesus, acknowledge our unworthiness before Jesus, and invite him to come into our lives, into our own homes as well. Te kene ka juk ka jinglong ka ba ngide bandon rangi kwa ban khot lane ba u Jisu un wan ha ka jing im ka jungi ha ka yin ka sem jungi bandon ka jing sngorit ban ong ha khamat jung u ba ngade tang nong po. And the third quality that we find in him is his faith, very strong faith. Nang ta sa ka balai ka ba ngi i u ka long ka jinget ka pas khem. He says it is enough to say a word and my servant will be healed. Ul ong labiang ba pin su ong tang de ka tin bat u shakri jonga un sakoi. So he believes that Jesus' words have power to heal his servant. De unget ba ka tin jong Jisu ka don ka bor ban pen kot ya u.
He believes that Jesus has the power even over distance. There is no need for Jesus to come home, even from far enough to say a word, his servant will be healed. Te unget ba walada jangai ru henrei kata kaktin chong Jisu kedon kabor pat kalabiang ban penkot ya u. He says, I am also a person with authority. I tell my servant, do that, he does it. I tell another, go, he goes. I tell another, come, and he comes. And just in the same way, you are someone with the power and authority. Just say a word, my servant will be healed. Te ula ong hau Jisu ba ngaro nga long ubreu ubadan kabor bat nga ai hukum ong ya way wan leneki ula lek kumta pat ya way pat ale bat ula wan bat u Jisu bat une u rong ba sisparo wong ba meru medan ka tin badan bor bat kumta ada mekren tang kaktin jongme te uta usakri jongaru un sakoi. So great was the faith that he exhibited. It is said, Jesus marveled at his faith. Bat ka ta ke jinge chung kalong ka pakrao bat la tho ba u Jisu ula longo ya kata ke jing krau jinge chung u. So there are only two persons in the whole of Gospels. Jesus appreciates the great faith of two people. One is the centurion and the other is that Syrophoenician woman. But don tang arti ki breu ha ki gospel iba la bu jing tho ba ki long ki pa krau ke jinge chung ki ka we de une urang ba sispa sa ka we pat katu ka kentei. Faith can move mountains in the lives of each one of us. Ka jinge kala ban pen ki wat ya ki lumpa ha ka jing im ku chongi. At times our prayers are not answered. At times things do not happen the way we expect because our faith is rather shaky. Teng ka jing duai jongi kamyo jubab ka de namar ba ka jing nget jongi kamlong ka pas kem. Once in a certain place there was a serious drought. There was no rain for a long time, and then people were all suffering from the scarcity of water. Paragwe ka por hawe ka jaka ka don ka ba om don slap bat te kata ka jaka kumut kala terkhong So the parish priest of the place invited people for prayer for rain. te u parish priest yang kata ka jaka ulo khat lo wer ki briu ban wan ban ya duai lang da ka banta uslap. So he waited outside the church for people to come for prayer. Te ula ap habar jong ka ying bane na ka banta ki briu bakin wan ban duai. And as they came, he said, there is no prayer today. Bat kat ba kita ya wan kini ki briu ki long om don jing duai mata ka sngi. You can go back home because you came for praying for the rain, but you came without umbrellas. Bat u laong pi lawan ban duai na ka banta uslap. Henry pim siam lawan ra shatri. So this is the kind of faith that we must believe that this is already happening to us, and that is the utmost form of faith which is required for any miracle to happen, any healing to happen in our lives. Te kene ke jajinge ke ba ngi de bandon ha ba ngi duai ba ngin ngai ba kata kala jia badak bokum tak in sajia ha ba ngi duai ha ke jing em ke jongi. So in each Holy Eucharist, when we approach this altar, this is the kind of faith we must have. The Lord is capable of doing miracles in my life. This is with such a faith, when I come to the altar, the Lord can begin to work in us. Te ka ba ngi wan berbor sha ka Eucharist Bakhuid kene ke jinge ke ba ngi de bandon ba ba ngi wan su Jisu udon ka bor ban penkot ban le kam phala ha ke jing im. So let us practice the mercy of the centurion. Let's practice the faith of the centurion. Let's also practice the humility of this centurion in our Christian life, in our faith life. Ten makata to ngin im kumba long une u rang ba sispa bandon ka jinget bandon ka jing isnei bandon ka jing sngoret. Ngangid, how blave Pabadan bod baro, unang tag benin baka kindio, but how Jesus Christ can never way jungu, who tried jungi, Ilaganavan sin Bakhuid, Yavalaka Nakamaria to Soti, Ubala Shalabenamus, Pilatus, Lasnaya, Ula Hiashaya, Vasibala, Ula Hishabu, Baro.
nang tawan manusia kibaya ngangin haman sim Bakhuid belang Katolik Bakhuid aga jing selor kering Bakhuid maaf ya kipo aga jing kado aga jing mamsukut Amen. Lie spot in your po. Tuduai ko para baka junia junga bajang pi kan long kabab diang hun haublei pa badan bod baro To try peng sing kyan ki jong pi na ba ga sing ro ro jeng jong sing tai ni ba palang ko jong ba ro ko wei to priang ngi krpad ko try yak janais ngaba ya kibangi la lumlang na ka jingais bun jongme ba tuai ba kata kabangi truwa hagne hla perthei hasla perthei kan kala long yangi ka bainong jonga jing sispa jinom jongme dal Chris try jongi Amen. utray undon ringad bat pi Wengawa piro to kindiu yalaki donod Yente ki shao try to ginya aingu yau try ublei jongi Ka shong hong pat ka day dash shakalong ka basangok baka badai kai deiti jongi baka jing penim yangi ha man lakapor baka jaka banai ngu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blei badan bor bad bam jukud lengba utray jongi yu Jesus Christ ubaha ka jingwan Nyngkong jungu ula shimbya ka jinglong briu hapo jungi bad ula pendab yaka saindur kaba mela mang nadu menshua bad ula pri nakabinda jungi yakalindi shaka jing penim bam jukud nangba haka jingwan ba ar jungu hakabor bakaburom abakadu katwai la penpau yaka kam jungme ngi kibaminda ngi akmi lindi ya kata kasngi ngi laban pidiang ya kata kaba ngi nud ban karmen ka jingpenim balaklur jongme bad namar kata ringad baki angel baki ki arkangel ki ketsim baki hima bad baro ki paid billin bad ki bor janga beneng ngirwa ya ka jingruwa ya royame bad ngi pan bana klem sangi Bakhuid, Bakhuid utray, Bakhuid ublei kipan, neng ba pertei kita, da kaburam jongme. Wai osana shadrom, wai osana tempur, wai osana ublei.
Da shisha melong Bakhuid ko try katemme junga jinguid baro. Namar katang ikirpa diame do penkoid penkdang yakine ke jing darwa jungi. Dagaba pa yaw min sim jongme kumga umjer khalor jungi. Bakin kalalong yangi kamed bakas nam jung try jungi uji sukris. Hakapor baladino yawu badalaka mons ngoba ulapdiang yaka jingsha shitom. Ula shim yaupu ba dakaba aingo yame ula kidia yau ba ula ai halak sinran u ong to shim ba tabam na kane fi baro namar kane kalong gamet junga ya kabe naiti na kabinda jungpi ha kachuka rukom yendala yabam ula shim ya ka kuri ba dakaba aingo biang yame ula ai ya ka khalak sinran u ong to shim ba to din akane fi baro namar kane kalonga kuri jangas nam janga janga judang batamai bad bamjukut ya ka ba enpenbi nakabinda jongpi bad nakabinda ki babun nakabinda ka jingma biya ki pop tole ya kane ben kan ma bianga Kajimaya junga jingit Kacasin bagi bamyu neruku Bagi dinakane kapuri Ngipen menaga jing yang jong nikutrai Takadu Namar kata ngi kiba penmenda ya ka jingya bad ka jingmi pa jungu ngi terwa hame kotra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jing benim ngi da aingu aidam namar me lan yangi ki babidban ya hakmat jogme badban shakri yame da ka bas ngurit ngi kirpa yame ba ngi kiba ya benda hakamet bakas namu kris ngi lok bela pinya telikawe daumen simba koid Token mal kotra ya kabalang jongme kabalang friang ha satla kaparte but to penjanai ya ka jingid ringa bat u Francis pa Bakhuid jongi u wilbert mavein u bishop jongi bat baro kilingdo token mal lemru yakimen ki para shanrang bat kindei kibala yothia da ka bakirben ya ka jimi pad bad ya baro kibla klat no ka jingis nei jongme तो प्रियांग याकी शाका जिंगशाय ककमत जंगमे तो इसने यांगी बारो नी कृपा दियमे बारिंगात बदका मरिया थे सोटी बाकुइद ककमी जंग ब्ले उ जोसेफ बाकुइद उ कोरिन जंका के पसोल बाकुइद बाद बारो किरिंग कुइद की बाला पेसंगे बयमे पतंग ला पतंग nin loki budwan yo bendalem haka jingim bamjukut budwangin yaro bad bandon burom yame Dao kun jangme uji sukris. Dao lembadu badhau kan log hame yuble yupa badan bor haka jingelon kabe jungmen simbaku baro kaburom baka jingero Junom la junom. Amen. Kumbala hukum yangi daw nong penin, bad kumbala hika yangi dagatim le, ngino depan ong, kapag zuni wabne galak bakutang jume, kamani majume galak bakutang jume hakakin kumbabne, tayang imajuma jume kabasi. Matamani yurajini, kumbani yurajini, Udarami shakishwar, and bread riding in Agasio. To peladiangi, Nikapad, Kotrai, Nakajinski Baro, Haka Jingsbun Jongme, the Wai Jingsu Ding sign Hakisni Jongi, Nangba, Dakajingraka Jingsne Jongme, in Lair Barabor Nakapob, Baginyo Jinga the Nakajing Janjar Baro,
kat bang idang ap milindi ya ka jingirmen bakhuid wa ka jingwan bat jogunong penim jongi uji sukris Namar kecumi kalam kaima, kecumi kapal kekadaro, shalom la shalom. Katra Jesus Christ me ubalong haki apostol jong me ka jungsuk nga ai happy ka jungsuk jonga nga ai happy wat ped yaki pop jongi Henry yaka jinge jonga balang jong me badha ka jingsbon jong me wai ha ka yaka jingsuk baga jingya telikawe katkum kamon jong me mame ubayim bad ubasin shar jinom la jinom Amen. ka jingsuk ka try kan don barabor ringat bat fi Tongin yatruwa yakada ka jingsuk iwe ha iwe pat Kukun lang produble, bikin kifo percay, tusau segayangi. Kukun lang produble, bikin kifo percay, tusau segayangi. Kukun lang produble, bikin kifo percay, Tuhan jinsuk yangi. hak mi yukun lang broad jong blay hak mi yubakit no yaki pop jonga perte sukito yaki balakod shaka jinga wai jong kun lang broad
Tawan ko try, tawan jingo yangi haka jingsug, bagin men hakmat jongme daka donol ka bakhuid. Tongin ya dawai. Dawai ngikirpad ko try, baki jingmaya kibangi ila pen menda, kin mendo yangi, namar wat menda hi, katbangi dang ait, habdeng keke kibadu no, Mehika yangi ban id ya keke kiba kenjabne ban bat skem ya kita kibane dau kris try jangi Amen. Utrai undon ringat batfi ublay badan bor baru unkar kuyafi uppa badukun badamen simba kuid Amen. to lesuk yaro yau try da kajingim jangfi Isomo yaule. Number lai. Penjau kufne ngasunto ben slavu maho. Doa kendel pendi selung yulong pengi. Ko try wadita ya kapon. Ko try wadken mau jing bom ho. Upai ba me
Kaburam hau pa berukun mensim Bakhuid. Baralong ma Nyngkong usulta berfor dalam amen. Kun kita menjong Yesus, praise name. Kun betlem jong Maria, Tuhan touch. Yang nyero yutra Yesus Christ, dalam amen.